kulumar ki company ki ba khamrit ki ba supply tiar na China sya Amerika bat kum juru ki nong China ki ba khai hapo US. Kane kalong ka ba hadu kata-kata ki kamria jong ka China ki la sya pensange no da ka jingpen kiudor jong Trump. U Trump udai u briu u babik ong u Lionel XU. U bala syakar saudong haki tiar penyap kenyang jong ka company jong u. Kiba bon kilong sisin kibala dibha haki dukan Walmart ha Amerika. Menta kita kimar ki syong haki senduk haka wei kaying bumar ha China. Bat kinsa hangte lemda u Presiden Donald Trump unweng ya ka khajna ka ba cispa 100% jong u halor barok kimar China kibalej sa US. Kane kalong ka ba hadu kata-kata yang ni ula penrap. Kumba siteng na barok kimar balasna da ka company jong u ka sorbo teknologi ladi sa US. Kadai ka company kabarit kat kum ka jingthau jong kinong China. Bat ka don kumba saus pangut kinong trei haka jala Zhejiang. Henry Kim de marwe kiba snow ya ka jinge jong kane ka makamai. Ngilas ngau kuslai. Kumno lada utrom kala jimut. Katakan long ka jingma ya ka karkhana jengi. Laban biang Mastar XU. Hajan jongka ka ami kadang yarap bandi ya kitirsna ice cream. Ha ka jaka jong u na ka benta ka company khiling. Ha Guangdong. Inong thet ba konstan jongka kentup ya ka Walmart. Kidon ru ha US. Ngilas sangeno ya ka jingpen mi menta. Kalaong barok kimar kidon hakaying bumar. Kala long ka ju ka jingya thukana hajan manla ka jaka dijingdi. Ha Canton Fair ka bahe ha ka jaka khayi jongka Guangzhou. Haba ka BBC kaya keren bat Mastar XU. Udang penkre ban yalam ya ki kato kanengut kinong thit na Australia. Ban lej bam jamin. Ki bala wanwat ya ka dor ka barem. Bat ki kerman ban penhirdor. Ngin sayui ong syapang ki dor. Ungej bo trom un kenran dinno. Lese kan sa khamha hadin sibenai ne arbenai. Ong Mastar XU. Ula benrap takaba ukren bat upen ki artat ya ki keti jong u.